15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Nagajingpa ki Borpinya District ke East Jandi Hills District dagi doktor nakatanad veterinary ban kmi ya kakwai kakya uba Marshal SB Biam ubadang yai beteng ya kajingi ki ban dawa nak sarkar jilla ban plian noi ka kamti doyong kalami kajing sngobitar na way ri rangba uba nakate ka than halor ka ni kajing le ka sarkar Uniu ri rangba ude bla itho kerteng kum uba almiki shilla bat ha kajing sngokia ha ka khatlai tare gujilli ula pha da kashi thi sha uba weilat miki shilla mentri bere kmi ya katana ka kwai kakya ban panjing pen shai halor ka ne ha kajing ekren bat almiki ling ba ka phone ula ong ba kajing le ka sarkar ban pha do doctor ubu sumari gimrat kalong ka e ka bamla ban priang ba kalong kum kajing yo roi ya ka hok long brio man brio Ulo ang ba kwa ban kin tho an rele sia da ka don kanu kajing bakla ka sarkar kan hab an pinsha sha upat ba na mar ba bun na preng kinong song snong kila diaw halor kan ni ka binta na lo ka taw lo ang ru ba ulo bu south li ki mat ki ba ka sarkar kan hab an pinshai bat kum taw la khmilin ti ba kan le ya ka badon kam kaliang junga abang yo iya kedi ya ka kubur ka bami menin halor kan ni ka jing sha tkan joi ba marshal ban dawa na banta ban pelaj ka jing ti do yang hapo ka state ka jongi te habang apet kubur min nga inga sulungok ping ba hakano kor kom ba na kaliang ka health department kala pha medical check up biai ba marshal har jakaban pha de doktor ki balong spesialis ni MBBS mah MBBS te ngalungok pat kumnum ki pha de doktor jong veterinary te kat kum ji song thu janga kalong kane kam yahap kain kat kum ka kum balong kat kum ka rukom te nakaleng janga takadang solongok ya kane te bat kum juru ki babun ki pa na ka pok district yungi ngila solongok ya kane ngikwa ka kali bah kanu kur company ka sarkar ka lale kumne te di na takadang nga sim ni benta ban thok ni city ban pan ga jing penchai nai minister in charge jongka health department te din ka daw nga pha ekani bat nga pha ekani city ro halor nga kwa ga jing penchai halor kini ki mat south ligi mat hamtam ma i mat ban kong ko long nga kwa ban pan ga jing penchai hatu ni doktor veterinary bapha dei bapha sisa da ka penat ka ko khia jongka sarkar ne kanu urkom lani ada dei bapha da ka penat ka ko khia ro hendai manu ai hukum bat i ban lei king da bat balai ka balai kalong balai ba umsem la pha da ki doktor ki MBBS doktor ni ki specialist doktor semua ki ba dei ban pe tak benta ka ko khia ja fibril la pha man da jong ki ba pe ki mrat ki te ka ba sau pan kalong ba hatu kane ka chingpha jengki kalong kat kum ka kondon ni protocol jong ka nat ka ka khia ne te kalong kat kum ka professional standard jong ka health department ne halor kata ka ngakwa ban yok jing shai ka ba benia keng te din ka daw te bat kumbalong menta bat ni kumki try snong bade sa jantia kumjur jong state bro ko bing la so ni rum la so si alor kan ne ka jingle jong sarkar bat kumta ni ban like na kini ki ji so thu bakla kum pai ba la don bobitar la don basu si alor kan ne te ni so kumba kila khen ni kum kimrat om shu kum kibru te halor kan ni numla ban pediang ya kum kini ki jingle ko ni so thu mi don kam ki doktor ban pe ni ban ta kimrat hendre ni hab ban so thu ni nang bat ni ter ubriu bat umrat kidon la kajong ka benta te halor ni bentang so thu la kum no bang idon kum kini kijing lengo ni so kulmar te ka sarkar na kaleng sarkar samtam na kaleng health minister ba de penchai mi shmat penchai halor kani kanang bang ni kum pai ba nin omdon ka no ji so thu bakla de ngel omdon ka no ji trais new hoi nga so thu nga pha ikani city banga penrem yano tani banga kano eno hendrei
te halor ni bentai kwa tang gaji penchai ba knang ba ni kum ka pai ba hin so thu ya ka ai ka jing thmu ya la se ka sarkar ka dang ji thmu ba te ni ki ka de tang gaji bakla ne ka no kom te ni kwa ban ya shai halor ka ta banam lai na gum ga jing sang thu bakla ba kum juru na ga jing ya kulmar ha ki babun ki benta la se la da jia la da kan ya jia kum ni te kamut ni kan don siu ni per ubri bat hangi ki bri bat ki umrat kai ni la so de mas tu ni don ne benta te halo tang kili ki benta nga kwa ban tani ji benchai la sli ka sarkar nga ji kermen bag sarkar hi kan sim ka i benta ban penchai ya kum kini benta ho ni so tu kum ki bri ni don kam habangi don kinu jingi ki ni so dawa don kam bandawa ya kono hok ni don ne ka hok bandawa ni don ne ka rights ban dawa ma Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.